If you are more than 45 years and attain menopause, pregnancy seems unbelievable, is it? But with the modern techniques of IVF, we can bring back your menstruation and the uterus can be made ready for a pregnancy with a pretty good success rate. Ki Pulit Enforcement jangka Khasi Hills Autonomous District Council haka khatar tarik naitung arajar arpulai. Ki lalet chenong po ban penlong ya kejingkan ra trading license ka ba kensan igidukan dia mar mata bala penyihat ki brio ki bamde ki Khasi hakeleng ki jaka jong kenong po. Laban kedau baganong po ka badai headquarter jangka district Ribhoi la sakhi bagalanang ki hagi babun kiliang. Kamtam kejing nang mi ki building bapher ki bel IY ban le ki kam business ki babonjat. Hakabala sakhiru bakane kelap lelat ya ki brio ki bamde ki try jela bonwan le ki kam business sakane ke jaka bagi jingdon jongki bonwan le ki kamru klanang kiau nako bi kesmish ko waipat. Hagani ki jinglet jurep ban khandra ki trading license lalam kamat do ba V bamon u enforcement inspector haga jingdon lang ki weki pulit. Baragani ki jing khandra layo mandrung skiyo ki badan nopo kumjuru hakitu ki building ki badan kajing pedukan ki mar ki mata ki brio ki bamdai ki Khasi la syamru bahagani kajing khandra la don ki brio ki bamdai ki trajela ki bele ki kam business but ki mishim la don nela apply ki trading license mana kaliang ki pulit ki enforcement ki la ai ka show cause notice ka ba hapo shipho na khatsan sngi bagi dai ban le no trading license baragani ki jing khandra la lapru ba kattu kini ki dukan ba penyaj dagi brio ki bamdai ki trajela kila khang khardep lupa haswa ban poi kini ki pulit ka ki HADC kabalapan suba bagi ni ki brio ki bamdai ki trajela ili ajing tip lupa alor ni ki jing tmu khandra trading license ki pulit ki tenat enforcement.